Ka jela Meghalaya Haduh ka shipho bujim step jong ka arpu arteri unai tung kaladon arp sangut ki beyot mayo COVID-19 bat nyongut ki balakot no. Ka DHS kala pentip bana kini ki arp sangut ki beyot mai kat prangut ki dei na is kasil sesrek hakaba shipho ngut ki dei ki reu pai ba hinrengut ki shipai BSF bat arngut kidei na ka armed forces sangut kidei ki reu pai ba na West Gentia Hills bat arngut pat na East Gentia Hills sesrek. Ki nyongut ki bokot pat kidei na East Kasil sesrek hakaba sangut kidei ki shipai BSF arngut ki armed forces bat iwei idei reu pai ba. Da ka jingyo tmai kini ki ap sangut ke jela Meghalaya Haduh bapemi yakne ka khubor kadan sunspa khat sautli ki positive case southpa lightly ki active case nyotli ki recovered case bat sangut ki balaklat no. Nagini ki southpa lightly ki active case ka East Kasil sesrek kadan laispa an repundli ki active case hakaba ki shipai BSF kidan aspa an repundli ki reu pai ba kidan prapulaitli but ki armed forces kidan khat southly Kariboi district kidan south artly ka West Gentia Hills santly ka East Gentia Hills kidan lightly ka West Garo Hills kidan khat artly ka South Garo Hills kidan artly but ka North Garo Hills East Garo Hills but ka South West Garo Hills kidan mar iwei active case